Kajing kublay, kalong ya pi barok ki basngap ya kani ka program ha kani ka por. Tungin wan ban ya puson sa chisin pat ya ki eki bakan jaman sim na ka tinu blay ki badon jing adai bat ka jing im jongi pat bangila ruban yo jing hikai na ki ne ki jing shem lani na ki jingjia ki bangila ban yo ina ka tin jo blay. Ka kubor bangini puson banta kalong hatop himat kumbakini kimat nginya pej agani kapor ya ki nriungot ki briu jong blay haga bible ya ka jingmat ka jing shem haga jing im jongki ki jing kendu haga jing im jongki ki de ki briu ki bakrau jong blay bo blay la panan kam yaki ban ka jing shem jongki ki jing mat jongki ki don la ka jong ka jing shem ya mat kumangiru ngi mat ngi shem haga jing im jongi ba ting ha ki jing shem jo ki jing im ki ba ki ba janjar ki ba jwat bang ye kandu ngi sngo kum ba tang mangi ki ba mat ki ba shem ki wei pat te ki mat ki shem ki jing ki jing janjar ki jing kordet ki jing sosat kum ba mat mangi henry tung in pe ya kan nuksa na ki ni ki briu jong blay ba leng ba ka jing shem je kandu jong ki ba pher hala ka jong ka jing shem kan ai ben sim yangi bangiru ngin sngotu bam dei tang mangi ki ba mat ba shem dei tang mangi ki ba janjar ki ba kordet am dei tang mangi ki ba shem jing ba am dei tang mangi ki ba mat ki jing so sat ha ge jing im u elijah u de nong ye thu lupa u ba krau jo blay u ba ha ge jing duai jo u ka ding na beneng kala ha pan bam ye ki jing knya ki ba ula an sho blay ula le shibun ki kamba Henry kalapoi kapor hagaway kasngi. Hakaboyo sngaw yi kajing perngem jong ke Jezebel ka tanga jong sim Ahab. Hagata kapor kawan kajing shipti. Kawan kajing sngaw dukha men sim ka bakraw. Bat ula perkhat ban penyap no yeledi. Dakaba upet no syaklaw. Bat dakaba utia klembam klemdi. Kajing perkhat ban penkut no yelaga jong kajing im. Dakaba shipun ki kajing perkhat. Ki babakla ki wan hau pat kani kalau penlong baun perkhat baun sayap no teng ha gejing shem je gejing im jongi ru idon ki por bengi kendu gejing ki bangim sngau don la don len tisu ban light na kita gejing lani ki bakat je bangi pet ni pai ngio gejing kut lat sudah de hangta idon ki briu ba ki kendu gejing jing sosat ki perkhat ban penyap no elede lani ki sngau kan khamha ba kin yap no ban ya ka ba im henry ka bible ka youtube bo blame shim ino yo elijah hanta wala pelat yo ba wala kershan bor yo ujob onda ha ba ki jinjan jar u ya kendu ha ka yo ka kot u ya kendu ha ka bi dei ber ki khun ba ki la yap lut u ya kendu ha ka bi dei bat ke jing pang ke jing stom ha ka met bat ke jing syakan roy hakalok bat ki jing janjar ki jing ki ba ya kendu nabar hapo ki lalong ki ba palat ki ba sola shu bansha bat kumta uong kan khambha banom kha yanga kum ubriu shagadi ka prthe ki don shisha ki por ha ki jing shem je ki jing im jongi ru ki bang isngo kan khambha banom kha ini shagadi ka prthe namar ki jing janjar ki jing sosat ki jing kordit ki bangi bad ha ki jing im ki penlong bangin perkhat bakla bangin babe ya ka sngi ka balakha bat bangin sngo ba ka jing im jungi ha perthai kamlong ka bamentoi lani ka badon jing bot henry ka bible ka yathu bo blame shim ino yo job ha ka ta ka jing perkhat ba ka jing sngo jong u bar shim ino yo job ha ka jing kordet play la plai mraw yo u na ka ta ka jing shem jong u bat kumta bleu la kerkhu ya u arsha u david havola shabe tong house imsol kat shabo leit dan jing shngai bat ga jing im jong u ka don ha ga jing ma kumta ka wan ga jing shepti uli ri na ga wei ka jaka na ga wei ka cloud shi wei ka cloud na wei ka krem shi wei ka krem bat ha ka ta ga jing shabe tong bat ha ka ta ga jing phet lamwir jong u ga jing phet tang man lai im na ga ti jong imsol kalau penlong bagai jing shepting kan ngat ya u badru kata ke jing sosha nyon ka man ka sngi kat hadu bahaga wei ka sngi
hakmat jong usim Abimelek ula ak elade ula le men le elade kum ubri ubalamwir bar ubabit kata ke jing sko sha nyon ha ga jing mut ji perkhat ha ga bensim kala jur palat kata ga di depression ka babun ba ki briu ha gi kisngi ki ya kendu ya kata ga jing so sha nyon thia ru ki kan mawi ga jing khi na ba thia ru bam ru ya ru trei ru kanyon ha ke jimut ji perkhat pada ha bensim kata ke jing bagi kendu kala bandai ke jing pang haying lani ha met kala bandai ke yok ke kot kala bandai ke jing babi kala bandai ke jing sngorem ke jing sopop la bandai kendu ke ba be thom ya ke jimut ji perkhat ka ba penlong ya ubri ba un depress ba un long sha nyon bad ha ka ba khadu upan kut no wa dia ke jong ke jing imro play shapi yo David hangta try la pelat yo David wala kentiu yo ubo nong sim jong ke Israel Moses haba uyo sngau ba ya jing im jong u la wat usim paro ban penyam bad haba uyo bagi ta ki briu ki Hebrew ki parajat jong u ki ba utmu ba nam ta jong ki pat kim so thu bad kim priang ya kata ke jing mut ba bha jong u ya ki kawan ke jing so khuslai ke jika anxiety kawan ha u jing perkhat ki babon jat ki wan ha ugit perkhat khuslai kum ta ula phet yap na Egypt pa ula po shari median ula kala long unang abjing riu thau jong u marwei ha klau tangbat ki jingri ki jing sngau khuslai ki jing sngau marwei ki bam sola shu an perkhat drei blame shim ino ya u hak ta ki jing sngau blame la kan tiu ya u ba unong ya lam jong ki Israel pat pelai ki na Egypt Joseph ulas ngau wala ino ya u namar bakin men jong u kila dimrau ya u sha Egypt marwei ha Egypt udan dan kur dan men dan param dan kmi dan pa dan bayi ngasem dan parajaj par udan marwei ko mumrau haying ki kan rat jong u ban shakri yaki ke jing so sha kata ke jing so sha bread sha kan taj Henry ublem shim ino ya u hamta par ublem kentiu ya ubon long unong sin shar ba ar hapo Egypt upol apostle ha ke jing ya lenti jong u ke jing trei ya ka kamu blai commission ki don chibon ki breu ki bala ki ba ya trei rengkat ki bala syukor ya u ki bala ino ya u but tho ya ka chiti shu Timothy wang don ki breu ki ban yeng bat nga Henry tang ba me ko Timothy Pat ki babun ki briu ki la ino ya u bagadan kapor ba usngau ba ulong marwei kita ki de ki jing sngau ki bawan ha u Henry blame shim ino ya u tingi yo nakini ki briu jau blai wat la ki la le shibun ki kamba walal ki la long ki briu ki ba krau jau blai Henry ki don la ke jong ke jing mat jing shem ha ke jing im ka ba ki la poi shatdu lani shatrai jong kata ke jing mat jing shem jong ki ka pa penlong ba kim so don jing kermen chu ke jing im so don lat chu la poi ha ka kim khat la poi ha ka kut lat ka poi ha kata ke jing sha penrit bat kata ke jing sha pen po ka ba krau ke jing im jong ki they blame shem ino ki they say don na bring jong ni ro ni mat ye ki ju kini ki jing mat ki ba kini ki briu play ki mat lani ngi don pat la ki jong ki jing shem jing mat ki ba pher Henry tu tip ba play unom ino ye phi play unom sha ba ka mit kan sa ba phi Henry ha ka step kan sawan ka sni ba thamai ka ba pranai kan sawan play unom sha ba ka ta ka eryong ernit kan wan sa ba phi kan nyon ye ka jing im jong phi kita ki jing shem ki ba pen shipti ki ba pen sngau marwei ki ba nyon ye ki jing mot ki perkhat ki ba pen khuslai ki ba pi sngau ba be ye ki jing im ha perthei ba ki ba pen long wat ban perkhat ba kala ba kham ha ka yap ban ye ka im kita ki jing perkhat ki wan re tu tip ba ublei kumo pelat ye kini ki briu jong u un pelat ye phiru bat ka don ka ayom ka ublei un wan ra ka bala kerkhu ka ayom ka babha ka jing im bat ka yin ka sem jong phi na kata ka daw ha pring ki eryong jo ka jing im to mane utrai to pech u bat utip ya ka lem ti jong phi utip ye ka jing im jong phi
dongan duai nu ta jong khi blai u pa jong i bahabneng ha kerteng Jisu bana Nasaret khun jome ngawan ha gani ka por ban duai na ka benta ki ni ki briu ki bios ngau ya kani ka khubor ablai ki don na ka jong ka jingmat ka jing shem ka bagi sngo bom don kum ka jingmat kum ba mat maki mdon ki jing jinjar kum baki ki mat mdon shu ki weipat ki ban mat ya kata ki jing kordit ka baki ki mat ki tang ki jing perkhat haki ko try ki basngo kum batang maki ka wan ka apat ka wan ki jing kordit ka wan ki jing sosat duai na ka benta ki bakum kita ki badan pada ki jing sukut lat ki badan pada ki jing ngau shanyon ki jing ngau marwei ki jing khuslai ablai ki badan hapdeng ki jing ngau shai bat kata ki jing ngau du jing kermen ha ki jing im jong ki tu kta ye ki tu man jingo ye ki tu pelat ye ki ablai jonga ben kan ria ye ki na ki jing dum sha ki jing shai na ka eryong erngit sha ka jing jai jai jong ka jing im bat ka jing suk kan wan pat ha ka jing im jong ki ker khu ye ki ku trai ha ker teng Jisu kren ye ki jing suk kren ye ki jing pelai luit banga kren ye ki jing khya banga kren ye ki jing ker khu ye ki ha ker teng Jisu amen.